Pdiang sngewbha ïa phi paidbah baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel YouTube jong nga. Te hooid, lehse ha kine ki por ba ngam pat ïoh ban pynmih ki video kiei kiei, namar ha kane ka channel jong nga ngan pynmih naphang beit la ki video pher pher, la ki jingïathuhkhana kiei kiei. Te mynta ka jingkylli ka long ïa ngi ki paidbah, ki nongshong shnong ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, khamtam ki thaiñ nongkyndong. Mynta ngi ïa khohreh ba balei ngi ïa duk tasam haduh kane kane. Ym ba nga ong tang nga, hynrei baroh khoit kum ha kine ki por ngi ïa ot, ngi ïa khohreh baroh khoit ba ngi ïa duk haduh katta katta. Mynshuwa kam ju jia koit kum ha kine ki por ba ka jingïakordit kaba shaba palat kaba ym lah shuh ban ong, khamtam ngi sha nongkyndong. Te na kaei ka daw ba ngi ki nongkyndong haduh katne ka jingïakhohreh, ka jingïaduk tasam? Na kaei ka daw? Te nga ong phi paidbah, te ha ka jingïohi jong nga shimet, te ka daw ka long ba ha nga marwei nga ong beit ba ka jingïaduk tasam ngi ki nongkyndong baroh khoit ka long ba kawei ka mat ka dei Dewiong, buh ar Ranga. Kine ar tylli ki dei ki lad jakpoh jong ngi ki nongkyndong. Nga khlem ong tang shane sha thaiñ West Khasi Hills, hynrei ïa Jaintia, Eastern West, kumta ter ter kiwei ki. Balei ngi ïa duk khohreh haduh katne? To ngin ïa phai bad nga khyndiat tok mo paidbah. Ha u snem 2009. Ngan shim tang da u snem 2009 ha jrong. Ha shapoh ngam shim ïa re namar ba, balei, namar ba nga dang khynnah ngam pat ju kynmaw. Te 2009 jrong hooid ki don kiba la, nga la kynmaw hi malu mala ka jingïathuhkhana bad nga da dep wad bniah ba ha u snem 2009 u Dewiong u poi, phi tip katno u poi? 5000 tyngka shi ton u Dewiong. Ym dor khlaw, hynrei ka dor kaba la mih ha ka surok ba, to. Mynta u dei snem 2025. Te mynta u tip u ïoh poi katno u Dewiong? Mynta snem 2025, baroh khoit, ka ïew ka hat Dewiong ki ïa ong ta ba lada u khlaiñ dor ba haduh katno katno ruh u poi tang 2800. Te na ka 5000 ha u snem 2009, mynta u snem 2025 u poi 2800 shi ton. Kaei kane paidbah? Ïano ngin kynnoh? Sa bishar hi ma phi, ïano ngin kynnoh? 2009 haduh 2025 mo, 2009 haduh 2025 la dang la 16 snem ki la ïaid. 2009, 5000 shi ton. 2025, 2800 shi ton. U hiar katno? 16 snem, ka la kiew shi jrong mo, 2009 haduh ban mih ne u snem 2025. Hynrei ha ka jaka ban un kiew shi jrong, u hiar pynban shapoh. Tip haduh katno tylli snem la ïaid? 16 snem. Namar 2009, 2009 u la 5000 shi ton, 2025 u la 2800 shi ton. 16 snem ki la ïaid. To ngin ïa kheiñ khyndiat tok ka dor jong khaw. Ka dor jong khaw ha ka snem 2009 u poi katno? 12 tyngka shi kilo. Mynta snem 2025, katno shi kilo? Nga kheiñ beit ki dor jong ngi nongkyndong, ngam kheiñ dor sor namar ba nga dei nongkyndong ngam tip, ngam kheiñ dor sor namar i dor sor ngam da tip bha, hynrei ka Syiem ka dei ban, ka lah ban ïahap kita ki dor, tang ngi shu ïa kylla hi malu mala. Ha u snem 2009 ka dor khaw ka long 12 tyngka shi kilo. Ha u snem 2025 kum mynta ki bnai u poi 35 shi kilo. Sa bishar ma phi paidbah. Te haduh katno u kiew? Na ka 2009 sha ka 2025. 16 snem. Ki la ïaid. 16 snem ka jingkiew dor haduh katno? 23 tyngka u la kiew dor. Na ka 2009, 2009 12 tyngka. 2025, 35 shi kilo. U kiew dor haduh, ka jingkiew dor u khaw ka la ïaid haduh 22 tyngka shi kilo mo. 22 tyngka shi kilo la kiew dor u khaw. Sa pynshong nongrim phi paidbah. Tang ba u dewïong pat u hiar haduh katno? 2009 u poi 5000 shi ton. 2025, 2800 shi ton. Kaei kane? Hiar dor pynban. 16 snem ka la ïaid sha jrong, hiar dor pynban katno? 2200 lada ngam bakla. Te balei ngi ïa ot, ngi ïa duk, ngi ïa tyrkhong haduh katne? Hato kam dei na kane ka daw? Baroh khoit. Khamtam kaba kyrdiat palat ka long kum kine ki district, khamtam Khasi mo, Jaintia, West Khasi Hills, South West, kumta ter ter. Kiba dei sha khap ba don border. Hooid, sha Garo Hills ngam da tip bha. Te mynta ïano ngin kynnoh? Balei ngi duk tyrkhong haduh katne? Te ka jinglong jingman kum kane, hato ka jingïaduk tyrkhong jong ngi ki briew, hato ka, balei ngi ïa ong balei ka hiar arsut katne? Te balei kane ka ïew ka hat ka mar ka patak ka long kumne? Te ngi sa kiew nang shaei haba kumne? Sharum. Te to mynta ngin ïa phai sha u rnga. U rnga ha ka snem 2009, phi tip u poi katno? Ka dor 500 shi byrni u poi ka dor rnga. To. Mynta 2025 phi tip u poi katno? 400 shi byrni. Ta kata ka dei ka dor ha surok ba bypass. 16 snem ka la ïaid shakhmat, ka hiar dor pynban 100 shi byrni. Ïano ngin kynnoh? Ba ngi ki nongkyndong barabor kaba ïa im sha ka dei u dewïong bad u rnga. Kita ar. Hooid mynta ka la mih, ka ïew ka hat kam ju thikna shuh kane ka rnga bad kane ka dewïong. Mynta ka la sdang ïa beh sha u sying, u synsar ban ïarep. Hynrei ka ïew jong ki ruh kam da thikna haduh kata. Te nga khlem shim ïa kine kiwei kiwei ki dor kum u synsar kum u sying mo. Te ka long ba nga shim beit, mynta nga shim beit tang ïa u dewïong bad u rnga. Mar balei u rnga, mar balei nga sa shim ïa u rnga mynta namar ba ngi ki nongkyndong lada ngi pom ïa ka ding ban thang rnga, 5 snem ka la long ban pom biang mar ka la dep heh. Snem 2009 ha jrong mo, kata nga shim beit tang ïa u 2009 ha jrong. Bad ka jinghiar kynsan, to sa ïa bishar hi ma phi paidbah. Da ha u snem aïu ba ka la hiar kynsan kane ka ïew ka hat. Lada nga batai nga ba ong da hata u snem kata kata. Bad hata u snem kata kata ba bat sorkar kata ba bat kata u hiar ka hiar kumta ka ku kumta, ngam ong ïa kata namar ba la long kumba nga kren politik mo. Hynrei em, mynta ngam kren politik, ngam kren ïano ïano, hynrei nga ong ba balei ngi ïa duk tasam duk kane kane, kam dei sa kane ka daw ba ngi ïa duk tasam. Kat naduh u snem 2009 haduh 2025. Shi ton u dewïong, u hiar dor pynban, 2200. Shi pyrni u ringa, u hiar dor pynban, 100. Mar sa ïa bishar hi paidbah. Mynta phin ong kumno, phi la ïalap ne em ba hato ka la dei ne em kane ka daw ba ngi ïa duk tasam duk kane kane. Kam dei kane ka daw. Hooid, ngam kdew ïa kiwei kiwei ba ong kita ki jingkiew dor, lada ngi kdew ïa kiwei kiwei kita ki jingkiew dor, lada ngi ïa kdew naduh u snem 2009 haduh 2025 ngi da ïa kdew ïa kita ki jingkiew dor. Kum ïa u shini ngim nang shuh, ngim long shuh ban ïa kren kum kita kita. Ba la palat put jingïakiew dor. Hynrei nga kren beit ïa u khaw, namar ba u khaw ka dei ka, mo, kata ka jia to mo. Lada u shini, lada ym don shini to dang long. Lada ka jia, lada kam don ka jia to ym long. Te dei na kata ka daw nga kren ïa kane ka phang, nga kren tang kumba da, nga kren beit tang kumba thik tang ïa u khaw mo. Jingkiew dor stet u khaw ka long haduh kata. Te 16 tylli ki snem la ïaid. U khaw na ka 9 tyngka u la poi 35. 16 tylli ki snem u khaw la kiew dor mynta 35, 22 mo shi kilo. Dewïong 2009, 5000, haduh mynta 2025. Na ka 5000 u hiar pynban 2800. U ringa na ka 500 shi pyrni ha u snem 2009, 2009. Ha u snem 2025 mynta u la hiar pynban sa ka 400, ïa ka 500 u la hiar pynban sha ka 400. Te kaei kata ka jingduk tasam? Hato kam dei sa kane? Mano ba bah khlieh ïa kane? Sa ïa comment mo paidbah. Kaei ka kamram ba dei ban leh ïa kane? Mano? Bad nga khlem ong ba naduh uta u snem ka la hiar kumta. Naduh uta la hiar kumta. Naduh uta la hiar kumta. Nga shim beit tang ïa u 2009. Nga khlem ong re ba, nga khlem ong ba naduh uta u snem kumta ba la bat sorkar kata, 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 kata. Lada ngi kren tang nga sngew kumba ka ktah te. Sngew rem mano, sngew rem mano, sngew rem mano. Sorkar jong no ba ïalam mano, mano, mano. Hynrei ngi shu kren beit thik kane ka jingduk tasam. Ba 2009, kumar dewïong la kata, u ringa la kata, 2025 ka la kumta kumta. Ka dor kumba nga batai. Te ïano ngin kynnoh? Te sa comment phi paidbah. Haba kumne ïano te ngin kynnoh? Sa comment phi paidbah. Te tang kine video te ngin sa ïakynduh pat kiwei video. Khublei shibun.